La dap um ka dam smam. Hadien ka jingther khlem sangeh jong u Labbah ha ki ar sngi, ka dam ka la dap um hi smam. Bad ngi ngeit ba naduh lashai ka lait kan ym lip shuh. Ki dewlynnong kiba ju paw mynta kim paw shuh. Lada ngin peit nangne na jrong jingkieng, lane ngi lah ban ong ka flyover, ngi la ïohi ba ka dam ka la dap smam mam mam. Lada ngin peit nangne na viewpoint ruh, ngim ïohi shuh ïa ki dewlynnong kiba ju paw hapdeng jong ka pung ka dam. Lada ngi pyrshang ban leit peit kham shajan ruh, kam dei shuh ka jingbakla. Ka la pynthikna ba ka dam ka la dap. Ngim ïohi shuh ïa kito ki dewlynnong kiba paw hapdeng bad sharud jong ka dam. Lada ngin hiar shathie sha lynti rim, ngin peit nangne ngi ïohi ba ka dam ka la dap. Mynha u bnai May ba ngi wan ha kane ka jaka, kane ka surok ngi ïaid da ka kali shaduh ban da poi shatei shapdeng ba don dewlynnong tei. Hynrei mynta utei u dewlynnong um paw shuh, la dap. Katto ka jingduna um. Hynrei mynta ka dam ka la dap. Lada ngin peit nangne shatei, ngim ïohi dewlynnong ei shuh, kaba mut ba ka dam ka la dap. Nangne ka lynti ba ngi hiar ha u bnai May shaduh shathie shapoh ba don ki nongkhwai, mynta ka um suda. Ka dam ka la dap. Ka jingkyrmen ban ïoh lait 24 kynta ka la don ha khmut. Kumta ko nongpynmeh ko nongpynlip lait, la long ban ym ñion shuh shalor ïa u switch, hynrei ba ñion pynneh beit shapoh lane on ïa ka lait. Next.